Te kumno paralok baroh khoit phi long? Sha mynta ka sngi nga leit shong hoi. Sha tur dam kulai. Ani wow, stunat. Ai mai mai mai. Ani ka ABS, ka ABS, ka tok ïa ka ABS. Oh shit. Oh, is trying to attack me or what? Ka dei ka scene kaba nyngkong ba nga ïohi ka tham ba ïa ka dei ka dei ha jingim jong nga. Big crap. Oh man, look at it. Very beautiful. Ka jaka shane te ka pyngngad shisha. Te kumno paralok baroh khoit phi long? Te nga mynta ka sngi nga sngew kumba nga kwah ba ngan leh video. Te kaei nga shu ïoh mynsiem na iwei i paralok jong nga mo, iba dang sdang ban leh YouTube channel. Te ka YouTube channel ka jong i ka kyrteng Batip beit mo. Te bad lehse i la change ruh. I dei Batip iba sah sha Nongpoh. Te kaei kaba ai mynsiem shisha ïa nga ba ngan leh ïa kane ka video mynta ka sngi. Shisha mynta ka sngi nga leit shong hoi sha tur dam kulai. Te ka dei ka jaka jong boss jong nga mo. Te shatei ki leit ban ïa shongkai sha family ei kumto, shatei ïa shet ïa bam ei. Te kaei kaba nga kwah pat ba ngan share ïa kane ka video bad phi shisha ka long ba nga ruh nga kwah ban pynbud ïa i namar ba nga shu kwah kein ban pyni mo lifestyle shu ong noh. Te nga leit ban sah shatei ïa shet ïa bam ei shatei, ngan pyni ïa phi ka jaka ba itynnad itynnad shatei ei kumto tang mynta ïa kane ka video. Te i dang shu sdang ban leh YouTube. Te la don kumba 1000 plus subscribers ei. Te ka itynnad ka video ka jong i, baroh khoit ki videos ki jong i itynnad, ka quality ruh ki itynnad. Kaei ba ngan leh mynta ka long ba nothing special, ka shu long beit ba ngan leit shatei, ban leit shatei, ban sah shatei mo, shu long enjoy shatei mo. Te ngan leit noh shapoh hi ruh mynta. Te shout out ïa phi Batip lada phi ïohi kane ka video. Te nga ïoh mynsiem na ka video ka jong phi ban leh ïa kane ka video mynta hangne mynta ka sngi. Te ïai beit shakhmat. Te ngeit skhem ba hadien habud mo ka channel ka jong phi kan kiew, kan pynmlien ïa kine ki subscribers ki jong phi mo, kiba sngewtynnat ban peit ki videos ki jong phi. Te mynta ngan leit noh shapoh, ngan sdang leh packing ei noh. Cho, chol. Long ban klet mo dos kine. Legends only apply lotions to visible parts of their body. Comment hangto hapoh lada phi dei legend. This is how I'm looking right now. Safety first, so phi pang patlun kat makana ruh. Since ba nga ïaid highway, pang patlun kat te ngan ïaid beit jai jai. Te paralok mynta ngan leit noh sha bike, te ngin sa ïakren sa ïakhana artat artat ha bike mo. Te khlem da pynslem shuh ngin leit noh sha bike namar ba nga la slem lypa. Te paralok mynta ngan leit noh, ngan mih noh. Kaei kaba nga hap ban leh shuwa nyngkong duh ka dei ba nga hap ban theh petrol namar nga ba ym don petrol shuh. Te let's GG. Good game, good game, let's go. Ba nga la mih na Langkyrding te ngan ïaid nangne napoh Sanker kumto ter ter. Sha bypass Mawlai nangto. Sa mih Mawïong, sa sdang theh petrol ei. Te nga la poi kane ka lad Sanker ne. Peit seh paralok, ka surok ka la smooth. Ban da ïaid bike kyrkieh kyrkieh nanai ruh te la sngewtynnat kein. Mynshuwa ïaid kyrkieh ïaid shortcut nanai te babe phi. Ani wow sngewtynnat. Tangba i don i bom ne da tok duk. This is Pizza Barn. Kwah bam pizza da leit ndaw. Ai mai mai mai. Leit shled di kumba leh ben. Ka war i la lut. Ngani very dangerous. I eit masi ben tu pdeng surok. Te mynta ngi la poi ha kane ka jaka. Ka bypass Mawlai, kane kaba connect shatei sha Mawïong. Sampi ruh kata hi. Ngan ïaid beit jai mo paralok, mynta nga la poi Mawïong. Theh tel sha noi. 300. Oh, toilet है ना? वो इधर है टॉयलेट। ओ, उस साइड में। Hello. Hey, Vladan. Oh, katto napoh Warbah phi la thied ne? U, ta, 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 ta. Ta. Ta, ta, ta. Ta. Te, plokat nga ka la kham kham ïa hi, tang ba ngam tip pat, ap thngan la ka thngan. Te nane mynta shakhmat ïaid beit haduh da poi ha Sumer nga sa sangeh shu wad te jingthied khyndiat tak. Nga notice ïa kawei ba nga la klet ba ngan update ïa ka settings jong kane ka camera, phi lah ban i ka field of view hangta hangne kam dei re kato kaba phi ju i man ka por ha kine ki video bikes ki jong nga. Nga la klet bynne, por ba nga dang khreh nga minimize ïa kaba kham rit ka field of view. Te mynta ruh nga la, kane nga tharai kane kumjuh hi ka da kato kaba rit. Te wat nym sngew ei ei lada ka view kam da itynnad than haduh katta katta. Pan map na phi. Ngan da la poi hangtei hawei ha stopping point ngan sa change mo, namar ba ngan stop shi stop ruh nga thait namar ïa la ba mo, ïa la ba kem sa ka jingkhriat ei sa ba, you know. Te phong pat lyngkot. Te la poi hangne hapoh Sumer. Te ka long ka jingïeng hangnoi. Warbah restaurant, restaurant. This is the Warbah restaurant. Bah, don chicken dry fry ne em? Chicken dry fry? Pynpack kano shi plate? Shi plate 190. To pynpack hynriew plate mo. Hynriew plate hoi. Te ka bam nangne nga la ïoh mynta ba song. Ka por la saw spah. Ih, ka lut. Thank God I took off my exhaust. Hynrei te kiwei ba sngap ruh ki sngew kumta ai trai. Ïa, klet te ka bike te bro. Te paralok bro khot. Ïa no ngin leit noh sha Kyrdemkulai. Bending, bro, bending. Bending, 70 speed, bro, turning, turning. Ani, ka ABS lieh. Ka ABS, ka thok ïa nga, ka ABS, kam shah pat brake. Te ba biang pat, lada dei ba nga bat brake ba ïa hangto mynta na kam treikam ka ABS ei mut la lah ban shah bret tu khyndew mynta. Te paralok mynta ngi la ïa don ha kane ka shnong Kyrdemkulai. U bhai pynheh tale la ka manya tang marwei. Te nga tharai tang kumba 3 minit duna ei la poi hangtei ha jaka ba nga leit mynta. Ye ye hangne ka nga shi thait tang ba mynta pat ngam thait shuh namar peit la siang surok. La siang surok te paralok la siang surok. Here we go. La poi, la poi hanoi. Eeeew. Let's see, what a very beautiful place. Oh. Let's see, ki phlang na side, ki dieng na side. Oh, nga la ïohi kali. Oh man. Te kane ka dei ka jaka, hangne ka pung, hangto ka pung. Phi lah ban khwai ha baroh ar. Oh man, I like it. Hey. Peit reflection jong ka sunset ha kane ka pung. Eish. Sngewtynnat te ban ïoh peit kumne ruh. Tang ban ïoh peit tang kumne ruh sngewtynnat te. Oh man, look at it. It's very pretty. Sei shadi camera, camera. Ran ran dien hap sha um shibit te thngan tan. Ta. Ta. Ka da ai sna ka sunset kaba reflect ha kane ka pung. Te lada kane ka camera GoPro kam leh justice te wat sngew ei, tang ba ngan sa pyni, lada kam long justice ngan sa pyni na poh phone. Nga shan der mynta shong bit. Very beautiful. Oh man, look here also. Ngan shan der ban da hun na sngi mo. Trai la hun ni trai kata. Te paralok ngi mynta ngi la ïa poi shane. Te ngan pyni ïa phi artat syndon kane ka jaka mo pyllun pyllun. Te mynta phi la ïohi shaphang kane ka, kato ka jaka sha khmat ba don sunset. Te mynta ngan pyni ïa phi mo ki lin kine ki dieng hangne, to ka entrance mynne para ba nga dang ñiah bike. Te ï. To dei ka ïing ba ngi ñiah sah. Iti ba paw blue hangtei i dei i. Nga trai dei i. Pung tong um imat. Oh, ka dei kein ka jaka. Ïa, ka dei ka jaka ba um. Ka well ki shit ong ha ka ktien phareng. Te kane ka dei ka pom. Modern pung i, ka long kumtu. Kam dei na tu ba pyllun. Te itynnad ruh kam shna dei. Te itei hangtei, itei hangtei, ym tip hi ithuh, ym ithuh nangne. Itei hangtei i dei jaka shongkai. Te itei ruh ngi leit ban peit mynta mo. Phin i da ine i jaka ïaid i ba itynnad bha. Ïa. Ine i jaka ïaid ban leit shatei sha jaka shongkai. Very beautiful. See? Of jaka te pyngngad bha bro. Ïohsngew ki pah ki khñiang ki pah ki sim. Of best peace. Peace on earth. Te. Oh shit. Peit ka tham, peit ka tham. Oh, is it trying to attack me or what? Ym ithuh bha na ïoh, ngan pyni na poh phone ma. Peit ngan te phi lah ban ithuh te ka tham. Hi. Pynah ba nga hi pdek. Ka dei ka sien ka ban, hap attack, attack te ïoh attack. Ka dei ka sien ka ban nyngkong ba nga ïohi ka tham ba heh ka dei kane ha jingim jong nga. Namar nga ngam da dei than phi bata ba ong ba shang khlaw em do. Peit ni ni tham. Ih, haw tham. Ap hyndiat ma. Ap hyndiat tang. Kane ka tham ba heh hangne. Nai ngam nud ra. Big crab. Hoi, ka jan tha, ka jan khap ïa nga mynta. Kane, kane, kane. Kane, kane. Nga ring da video. Kane, itu pun ap beit. Ne. Ui, det dei. Ni, attack. Video la wan tur le ko. Ui, start dei. Ra. Ra, you attack shit ti. Ra ka, ra ka, ra ka. Hah? Ra ka. Ra ka king ar ma kan ngan sken ti. Good. Te kita siang kita lira itu ka tham stage khmat. Mpynjap ra. Shi ra ka tu pyni ka kita siang stage khmat. Ka jingmut ka jong nga nga ong ba ngan pyni phi ni jaka shongkai ngi. Te ini jaka shongkai kumto da phi wan kai family ei, da wan kai family ei. Hangne ka don ka jaka sah ding. Ni pyrdi dustbin ba phin bret ki jaboh jaban ki jong phi. Ka view na ner ki itynnad. Iti ti ti ïing mane, iti ti ti ïing mane iba nga wan ba ngan shad dur mane ba syn poi. Ish, itynnad jaka te. Shu ong ba nga ngam nang bha ban khwai. Tadi ba nga nang ban khwai nga la khwai kata. Te hangne ruh kin sa ai khwai mynta. Te nga sngew kumba 300 tyngka shi ryngwiang shi sngi baroh shi sngi. Bad 200 tyngka shiteng sngi kumta hi nga trai. Te lada nga ïoh proper details mynta na kine. Te ngan sa buh ha description mo, sa pule ka description. Lada nga ïoh ka proper details na kine ki trai. Te namar ba kin sa pyllait, khwai dohkha hangne ha ïew. Kine ki jaka tawah tupia, tawah jaiñ ei, tang ba style Khasi ngi te wah ta plastik. Te ba hun dang shet na. Ai hi da te khang. Shanei dang ot phan, shanei. Shanei. Shanei dang ot phan ot piat. Papar. Sdie papar, sdie papar. Te kane ka dei ka kamra kaba nga thiah ma nga. Kane dei ka sngi kaba bud. Kane phi mo. Kane ruh ka don sa kawei ka kamra thiah. Ma ka lock pat. Hangne habar ka dei ka jaka ba ngi ïa shongkai kumto. Soka hangne. Te phi lah shong hangne kumne. Phi i ka view shatei kumto i. Te bad phi lah ban i. Katei te hangtei ka bike jong Cocktail phi i em. Ka bike jong Cocktail nga buh bike hangtei. Te ka jaka shane te ka pyngngad sha. So bang ha. Te clip ba mynne nga ong ïa phi ba shaphang kato ka jaka ba khwai ei. Te phi lah ban peit mynta. Ani te ki dat dat bret bret te ki briew ne khwai hangtei. Te dan sha kyndong sha mi bha dan ne camera ka duna details. Te nga tharai dan ei shuh ban pyni phi sha hangne mynta. Nga tharai ngan pynkut ïa ka video hangne hi. Te lada phi la peit ïa kane ka video haduh kane ka pud kaba mynta, khublei shibun ïa phi. Te lada phi sngewtynnat ka video ruh, like ïa kane ka video. Sa comment mo, long batai ka jingduna ka jong nga. Lada phim pat subscribe ruh, sngewbha subscribe noh, namar ba ki bun ki bym subscribe, ban ïa kaba ki man ïa kiba subscribe mo, ba peit ïa ki videos ki jong nga. Te sngewbha ma phi, lada phim pat subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban subscribe noh. Te bad ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video mo. Khublei shibun, khublei ka por ka jong phi. Peace out. Signing off, Cocktail Rai.